Ka Newtrap Achek National Movement kalayo pedang ya arteli ki shithi na katanat kampo iyeng ka sorkar pedeng. Halor ki lai teli ki mat jingdawa ki baka seng kala pensengau sya ka sorkar pedeng. Ka seng dangshan kala let syanong ba Delhi ban penlong ya ka jingya ki. Bat kala debru ban IT ya ka dorkas sya umentri rang ba kari ka presiden jongkari bat sya katanat kampo iyeng ka sorkar pedeng. Halor lai teli ki mat jingdawa kentup ban penrung ya ka tien kasi ha ka karnet ka bapra jongkari ti sensyar kari India. Ban pentrekam ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act syajar praspa new polai lanik ILP kabala pediang haying dorbar ha ka khat khandai tarik no pra arja arpau bat kamat kabalai kalong bantung ya ka Boundary Commission kabanyarap ya ki arteli ki jaka ki badang don menta ha ka jingya keren penbet put haba keren syakilat pathai khubor ha ka artarik no pra arja arpau lai u presiden rangba ka seng uba lamprang kharbani ulaong habede bak ILP ka sorkar pedeng kam shimla jubab syai kam shimla ong hooj ne em halor kani ka benta kat ba habede bak jing dawa ban thawi ka Boundary Commission ka jubab na ka sorkar pedeng kalong baya kani ka benta ladep pha ya ka jing tho sya ka Central State Division ka bade khmi ya ka jing penbet put jang barok ki jala ki bahap hapo ka dong shathi lam ingi kari India Bedai bat ka jubab jong ka sorkar preng lengba ka Ministry of Home Affairs syakari bat ka reu lengba ka Seng H&M hadin ba kila yo i ba ha kini ki banai bang sudap ka Seng H&M ka lech Delhi na banta ban dawa ya ki lai teliki mat ki bakongsan jong kari tak kita dire te ka Seng H&M banta ka sni kala khot dia ka jingelang jong ka executive committee banikan halor ka jubab jong ka sorkar preng lengba ka MHA ya ki dorkas ki ba ka seng kala ai hau nai risau bat penbot daga jingi ki syong klan mengor hajantar mentar hanong ba Delhi hakalai trik nombombar jong sunam arjar pau arjar pulai ha ki dorkas ki ba ka seng kala ai sya ka sorkar pedeng kentup ya ka presiden jongkori India Prime Minister of India, Home Minister of India, but syaki armut ki cabinet minister kita kelong i Kiren Rijiju but i Sarbananda Sonowal. Ka jingla jeki ka Seng Shadalhi kalong halor ki lightly ki mat ki jura ki bakta ya ke jala bat ya ke jat penreu. Pan penrung ya ka tin khasi ha kherngit ka bapra jong ka ti sensyal kari India bat karai ban pentrekam ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lane ka ILP nglor ka jingya penbet put preng ka Assam bat ka Meghalaya halor kita gilai teligi mat ki ba ka seng kala dep ban ai se ka skorpreng lengba ka tanat kam po iyeng lane ka MHA ka sorkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs kala pha ya ka jubab sya ka seng ha ka nyau torik kala pha ya ka jubab ka MHA sya ka ribat ka reu lengba ka Seng H&M haka nyau tarik jong unai ba khatway jong usnam arhajar arpau arpulai ya ka ba ka seng kadang yo pediang dangshen ya ka ne ka chithi ha ka ne ka jubab jong ko sorpreng ha be dai bat ki mat jing dawa jong ka ribat ki penreu kalong ka jingdawa ban penrong ya tin khasi ha krik ba pra jong ka ti sechar ka India ka jubab ka ba ka seng kala yo pediang ka jingtho na ka sorkar pedeng lengba ka MHA kala kansha ba ka sorkar India ka suthu ya ka jing snow bat ka jingdon kam ban kentup ya ka tin khasi bat kiwei ki tin ru ha ka khrngit ka bapra
ka riti sensia ke India ya kum kane ke jingkerpat hab ban pediang da ka ba shim ya ke jingsngau bat kiwei ki jengkam ki pami naka kata kadai ke jubab bawan naka sorkar pede LP kam shem la jubab syai kam shem ong ho oj la ni em halor kene ke benta kata kadai ke jubab ke baar ke ba ka MHA kala jubab syaka jalam khalia syaka ribak jem reu lengba ke sen H&M bat ke balai hak bai dai bat ke jingdawa jong ka jaj ben reu lengba ke H&M ban thau ya ka boundary committee o boundary commission ban ya pen beput habreng ka jalam khalia bat ke Assam nakatanat kampuyeng ke sorpreng lane ka MHA kala pentip syaka jaj ben reu na syaka seng lengba kane ka city lengba kane ka city artli ki city ki poi syaka jaj benreu haka nyau tarik bunai berdap menta usnan kini ki artli ki city ki ba ka sarkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs kala pha syaka ri ba jaj benreu lengba ka seng NCM ya ka ba kum ka seng HNM kala yo priang men haka nyau tarik jong ubunai November hajar arpulai habai bat kene ka jingdawa jong ke jatberil lembah jong ke seng SNM badai ban thau ya ka boundary commission kum kadak ban pen kloino ban penbaik ya uput usam batikna uput usam bapura nakliang jong ke jong ke MHA kala pentip baya kene ke benta ya ka jingtho kala pha sya kata ka CS division kata kamut Central State Division kaba ka sarkar breng kata ka division beri kmi ya ka jing pen baikput omdai tang jong ke jela mekhlia Assam rei jong baro ki state ni ki jela ki bahap hapo jong ka dong setai lamingi jong kari India